Gadak wan pynkhie biang ki jingdawa ki bla sahteng mynta katto katne snem ki Kynhun ki license ki badan ka shatri jo Confederation of Meghalaya Social Organization ki kynthup ki HANM HYC bat CoRP haka arpunyo tere unai wing aja arpo klaimi ben pynlong ki jingiaiaid pai ba da ka bararu ki Lama Ïong bar ki Jingthoh repair Sor Nongpoh Yagabakila sedang na paham sim cho Ophis DTO bat pinkut biang ha paham sim ban Dawa na ka Sorkar Jylla ban pintri kam no ka ILP bar ki Mrssa ha po ka Jylla bar Comso ban weng no ka CAA kita gino yalam ki kynthup uba pateng marsing president ke HANM Bhoi district uba bandari dan tathiang president ke CoRP uba Hercules suting president ke HYC Bhoi beruba Jason Lenos nongrum general secretary ke HYC Bhoi kilapan pau ke Jingthoh ke bajur halo ke jingbam sinyo jo ke Sorkar pedeng halo ke jingdawa da kita ki seng bhalang ben pintri kam no ka ILP hapo ke Jylla kene ka sngi akaba nakaleng jongi kiseng gibro na ka shatri jo ka Comso kene ka sngi jo ka jing sedang ka jingiaiaid bandawa ya ILP na ka Sorkar India bat kunjuru na ka Sorkar Meghalaya halor ka jing snem ka jongki ya kene ka jingdawa jongi ya ka ILP dan nakaleng jongi kiseng gibro na ka shatri jo ka Comso menta kasi kene tang ka jing sedang kene ka jingiaiaid ka jongi da ka bangi syuai rally ban penpau sya ka Sorkar India bat kunjuru sya ka Sorkar Meghalaya baki dei ban pentri kam no mardor ya ka ILP hang na po state Meghalaya ke jongi namar ngyo ya ki wewe ki state kuma Arunachal Pradesh Manipur Nagaland kilayo ya ka ILP balai hang na po state jongi ngimla ban yo ya ka ILP kane kadai ka khubar ka ba ngidawa sya ka Sorkar India bakadai ban aino ya ka ILP hang na ka state Meghalaya ke jongi lada kim lada ngimyo ya ka ILP hane state jongi ngi ngilalong ke baredi do or die baniap namata gari baka jai benriu lada ngidu no ILP hagre gari ka bai ke jongi kambut ngiladu ya ka sti jingada ngiladu ya ka kendro dai nagara kadau ngi kum khun samla ki bai ya kari gidon kam banyo ya ka ILP namar desa tangga ILP kabala bandiada ya kari ka bai ke jongi kani gasni kedai ke jing tersutia ka jongi ya ka Sorkar Meghalaya namar banadu macam snem disembar ada pas ya kenika resolution of state mre hadu mentala mi yang disembar ke sakum juhi te hendre laya lammi kisang balang baro sport Delhi kala sulong kamkai kita ke jingiaiaid Delhi ke jungi ki ngilam ju kisang balang te nagalang ke jungi menta ke degesni ke bangin sedang ya kenika jingdawa biang sahisen ban ke sutia ya ke Sorkar namar ke jingdawa ke LP kala dena du ke por mensua balahden bala pas ya ke resolution mana kini snem baladap hadu menta garang sakum jo te nangi galang jungi ngimdon sibun ki gengi shkuntu ya Sorkar banang ne shikmat sobha ban pha no ya ka bill shonu governor ya ka MRSSA ka ba ngidon kam ban pentri kam no ban implement no ka state ke jungi nang ba ka state jungi ka long ka we na ka ikhtiar ka ba la ban yada ka judge ban ko jungi